Tingin niya senang no ikan ika Bible study kum ka Balang ka bangiyo na ka wei kita yus ka wei ka singi Friday haka ni ka por nyu buji tingi panmap namar bah ni kita yu ka bladam ka video recording ka ngilale tang ba kadan kajing ba klam yo ka audio na ka no ma ka daw le se mga klat ban on ya ki microphones te Ringin yai Pdeng biang ya kaju nomor kedai ka bynta ka basdang jong ka gospel Ioannis nadu kelenong ka beningkong te haswa jong ka mensiam tayo tingil adab ya kran si Phang ka jing lamprang si Phang Ioannis tho yo kani ka gospel kata kedai ka Bible study ka ba artayo menswa te mentangin Pdeng biang ya kani kaju ka bangila mensiam tayo ka gospel Ioannis ka lenong ka beningkong ka khot ka beningkong ter tingi ai khuble fi baro ki ba dan bynta ka ni ka Bible study ka ni ka por hi mani bat kum jo mfiru ki ba ya ngap ya ka ni ka Bible study ling ba ka YouTube channel jong ka Balang tungin ya duai ko kpa jengi ba Pdeng ni ai ngo eme na ka bynta ka ni ka lat ba me ai pat ingi sesin a try banginyo ban penlongi ka ni ka Bible study kum ka Balang a try hakabangin ya Pdeng ban puli ya ka gospel Ioannis hoi da try ngi don habas dang do jong ni ka gospel bangin ya puli biang ya ka lenong ka beningkong ka khot ka beningkong ter tu isnei ban puli ki jimut jongi ki download jongi kan rat habangi ngap ka ktien jongi baka e ka me medan ban kran hangi ka ni ka por kan da Lumshyiap try ka bangila ban snuthu ka bangila ru ban im da ka ktien ka jongi khamtam ha bangi puli si Phang try jisu yo bala tip ko mu ktien jong BLEI tos ngau ko pai ki ni ki jingkar pat ki jongi to da ma bi ki pop ki ringkang me shamangi na bangi pan ki ni haka kerteng ka badan bortam ka jong try but no penem be jongi Jesus Christ amen ka gospel Ioannis ka lenong ka beningkong ka khot ka beningkong tinginum ya krancho si Phang Ioannis tangkum ka jing penkan mau ude senran jong try Jesu we ni ki khat arngut ubasipara bat u Jacob kilong ki senran ki ba na preng mau bat u Jacob kilong na preng ki to ki beningkong ki senran ki jong try Jesu bat kum ka record ka bangiyo na ka gospel Matthews na ka gospel Ioannis hi bahadian ba try Jesu ula khot yo Andrew umman jong Petrus bat yo Petrus hadian kata pat ula khot sa yo Ioannis bat yo Jacob ki basipara te Ioannis bat u Jacob ki ki khun jong Sebedi utang nong tong dok kha ka kemi jong ki ka keteng ka Salomi kani ka Salomi ka long ka wei ni kitu ki kan thai ki bala shakri yo try Jesu lambat ki wei pat ki long kemi kum ka Mary ka kemi yo try Jesu bat ka Mary ka nong Magdala bat ki wei ru ki le don ha ka por basana phna yo try Jesu ki le don ha ka por ba pensle yo try Jesu ki le don ha ka por ba ki yo yo try Jesu haga jingmi pat ka jong bat kila beteng ban sakri yo try Jesu haki por giba hadin Ioannis ude tu senran ubala tip kum tau senran ubau try Jesu i ka batho bau try Jesu dan ka jingkham kerpang haka bayade bat Ioannis la se haki ki bau penpau hu ye ke jing sisa ke bakan zaman sim namar de hakani ka gospel Ioannis bangi yo ki bajeliu bangi ban snotho si Phang try Jesu bat si Phang BLEI jongi mdon ka gospel ka bakham jeliu ban ya ka jong Ioannis haka batai si Phang try Jesu bat haka bathoro ki ktien ki ba try Jesu lakran ki ktien ki ba try Jesu lakran hoi ngisam ha gospel Matthews ngisam ha Lukas ngisam ha Marcos nrei ki bajrong ki jingkran ngisam tang ha ni ka gospel Ioannis de ha ni ka gospel ru ba
ngi shim ye kita ki bau try Jesu ong Phang ila de bau long khuan jong blei bau long khuan jong brio bau long jing shai jong ka perthai bau long ka jing em bau long ka lenti bat ki wei te kani ka gospel la da ngi puli ka long ka gospel ka ban ai hangi si bon bha ka jing tai ka ba kanjaman sim bangin itho you try Jesu hakani ka gospel Ioannis utho hagalan nong ka bar pho de khot ka balai fulai ba una tho ikini ki bangi ngin nget ho try Jesu bangin tip bau de Messiah bau de khun jong blei bat bangin nget ho banyo ye ka jing em bam jukun kata ka de ka jing tho bula tho ini ka gospel te khandiat kata tang khandiat ngila khambnia ha ka sin ka baningkong demen tangi nye pet ye ka de khot ka baningkong hakata ka ba meningkong ula don uktien badu tau ktien ula don bad ublei badu tau ktien ula long ublei te ktien kamut wei to bangi kran swa Phang ka ktien ka bangi kran ka pen pau yu ka pen mi yu ka pen pau ya kata ka bangi don ha ka jimut jim perkhat ka jongi te kumtaru uni uktien yo bala tipru uktien jong ublei udeu ta uba pen pau yo ublei uba im yo kpa jongi uba Pdeng kata kadai ka be thu Ioannis sangne Phang ni uktien lada phi pen ha ka khot ka ba khat phra tongin pe ka khot ka ba khat phra omdan mano ru bala yo yo blei mano ru utau khon bala khamar wei ubalong ha ka shadam ukpa uhi ulapan pau yo te try Jesu upan pau yo blei ukpa ka ktien ka bangi kran ka pan pau ka ibadan ka jimut ka jongi ka bamot bau Ioannis upan hangamot utry Jesu udeu tau ktien jong blei namar bau pan pau ya ka ka bau blei ukran lani ukwa ban ya thu ikibrio lani ka ka bau blei ulong namar bai de ho try Jesu bangi ya ka dur ka jong blei to kata ka de khandiat Phang kani ka kantien ka baong tau ktien tenrei ko ong kumno ningkong ha ka meningkong uladon uktien tiun habaong ha ka meningkong ni ka thau ya ka ktien Hebrew ka bala penan kam lani ktien Greek ka bakran Phang jong ka basua jong ka jing penlong ya ki baro te hoi ngi suthu bha ka mot yu beningkong mo da ong ka kalenong ka beningkong suthu ka khot ka beningkong kumentangi puli kalenong ka beningkong ka khot ka beningkong kamot ka de ka basdang jong ka ni ka gospel te habang iong ha ka ba beningkong ka thau ya ka tai ka babam jukut ka basua ban penlong ya ka beneng badi ka khando ya ka universe ka mangi ong ktien pareng lani ka perthai bat kiwe te ong ni baula don uni uktien te uta bala bandan swa ka jing penlong ki baro uta mla bandai de weipat light na ublei pi ki bala thau ki wan hadien bala sedang ban penlong ki ndre swa ban penlong ki don mano tangu blei tiu ni uktien ru ula don swa ban penlong ki baro ta nang ta ong ru badu tau ktien ula don badu blei badu tau ktien ula long blei tehang ni pala thu sisu engi bau ni uktien ula don badu blei ta aga jing sang ilong ba ubala don na do ko meningkong ude ublei dan re ong ni pat bau la don badu blei te ka mat ba ndai tang marwei hau blei badan dan sau ni uktien ban ngitip ru badan sewei pan badu tau de men sim bakhuai namar shwaban penlong ya ka perthai
kitab Genesis ka lenong ka baningkong ka dukhot ka balai ka yatho si phang ka jingdon jong umun siam bakhoi lani umun siam jong BLEI sorry ka dukhot ka baar bat ka perthai ka lalong bakhlem dur bat ka basuda bat ka jingdom ka lalong halor ka khmat ka jingjiliu baru umun siam BLEI udah ki halor ki te hang ni i biang ya kata ka ba meningkong namar kani ka khot ka meningkong kong ha ka ba meningkong BLEI ula thau ya ka beneng bat ya ka khando ta ka momut kaniru ka dei ka kran sifang shwa atat ban penlong ya ka beneng bat ya ka khando te ka jing penlong te la yathu benya yangi pan nado ka khot ka balai dan ringi i ka khot ka ba ar ka yathu baudan umun siam jong BLEI te ka bomut mauru udah BLEI te ngitip dangi pule di wiki bynta jong ka Bible ba BLEI udon laingut hawe BLEI ukpa BLEI ukhun badu BLEI umun siam bakhoi te uni BLEI ukhun udai uni ubau Ioannis utho bau de uktien jong BLEI te mdei ba bau Ioannis kwa ban tho ke ke ba kham pher ba kham kerpang de ka long ka jing sha bau try jisu wan ban pen pau hangi yo BLEI ukpa ubolong kumno te ha bo wan ban pen pau hangi ukran ki badai ki jong BLEI ta ka dau Ioannis u aishwa dakata bode uktien jong BLEI habangi pet ya ka dukhot ka bakhat sau jong ketu ka lenong baningkong Ioannis kong utau ktien te ula kenjado kamut iu kata kamut uni uktien ba bayathu nado bersedang kani ke gospel ulawan long briu haba ong ula kenjado ula shim ya ke jinglong ka kenja jong briu sutu kani ngait phi sutu kata mo bong la kenja do kamut ba shim ya ka jinglong do dani ba shim ban long briu kan sutu am to ti hoi la ban ong baula ulawan bat ula shong hakamet kum kamet ubriu kata la ban ong ta kata ka jing kenja do tingi haban kan mau pat bau deru hiju ko por BLEI uni uktien mo ti ndala poi pat ka khot bakhat phra ka bangi la pet mene wong ndan mano BLEI i yo BLEI mano utau khun bala khamar wei bala long ka shadam ukpa uhi ula pen pau yu tu kran sifang utau ktien bola kenjado baru tahu ktien bude ukhun jong BLEI bala khamar wei bat ba udan hak syadam ukpa kamat ba udan rengkat bat u kpa ketu khot bakhat sau ho ngi khlem pulilut ngan pulir biang utau ktien te ula kenjado bat ula syong sa Pdeng jongi bat ngilayo khmi syanya ka buram jong u ka buram ka badakat ke jong ubala khamar wei nau kpa baladam daga jing ai bat ke jing sisa ti habong keburom jong ubala khamar wei na ukpa kamut ukhun jong BLEI ti nakini lightly khot ni sotho bo Ioannis utho bo ya habo batai sipang ni uktien jong BLEI bo de ukhun jong BLEI mo yau bangi ngitip kumu Jesus Christ, try Jesus. Mo. To, tipi dapat sejan bakut jong kani gospel pet kelenong ke barpo. Kedukhat ke balai full. Oh, kedai ke balai full, kamdai ke balai fullai. Nrela tho yakini ke ru bapinyo nget bau Jisu ulong tau Christ ukhon BLEI. Ioannis wong la tho ya kani ke gospel buang kini ke ru kumut bau tho mau kani ke gospel balai
berpinyo nget ba boleh bau jisu yau jisu tigi breu kila ibha kila itho bha jisu tenrei kejing temu jong Ioannis kelong bau neu breu ubaki itho kemu jisu udai mano udai Christ leni Messiah tangkata udai khun jong BLEI leni khun BLEI mo kata kadai kejing temu jong Ioannis bau thoi ni gospel bau tu jisu baki breu kila ubalai ki kamba ubahikai kejing hikai ki bakrau ubakran sifang BLEI ukpa khot ki breu banyo ye kejing penem kejong boong bau ula ban ai kejing bom jikut ki breu utu jisu udai khun jong BLEI Ioannis uang ngathok ikani gospel ba findup tip udai khun jong BLEI nu jisu ba ni layakren mo kani ka jingtho ban tangkata pinyo nget bau dei khun jong BLEI nang tau ong sisu yu bat ba habanget pinyo ke jing haka kerteng jong ti habalanget hau jisu Ioannis ong piyo ru ya ke jing bom jukut ke jing kepada ke kerteng jong dan ni deka ikhtiar ke bor jong mo to ti wang sisu kumno tuga gospel Ioannis nong baningkong ke khot ke baningkong bat utau ktien ulalong BLEI tengi sungthu nang tuken Ioannis utho sai bha bau tau ktien ulalong BLEI kemat udan ke jo ke bor kumbalong BLEI ukpa BLEI men sim khoi udan ke jinglong BLEI hu nang ta ke khot ke ba ar ong uni uladan ke ba meningkong bat BLEI long kemeripit biang mo namarang te ulaong haka ba meningkong uladan ktien ba tau ktien uladan bat BLEI riu ong biang pat uni uladan haka ba meningkong bat BLEI balai ong yang kata ba nginum artatin bau try jisu ktien jong BLEI uladan bat BLEI shwa jong kejing penlong yeki baro tihoi ujo Ioannis ubathok ru ya ka kitab jing penpau ubathok ru ya ka kitab jing penpau ka bayathu isfang ki banja ki sngi ki bakhadu lalu pai kitab jing penpau sejan bekut artan shwa ki jing bisar snon ni ka perthai ka lenong ka bakhat khandai ka khot ka bakhat lai hang to biang Ioannis uyathu sefang ke jinglong ke jong try jisu bau deu ktien jong BLEI kitab jing penpau ke lenong ke bakhat khandai ke khot ke bakhat lai tong ni puli ke ni bat la penkup ye daga jan kup ye ka balawi ha ka snam bat la khot ye ka keteng jong ktien jong BLEI ta ha ka gospel Ioannis wong ktien hang ni pat ulah khambnya sisu uktien jong BLEI utho isfang jono ni utho isfang try jisu te hoi nyim dan por ban pulilun rei utho isfang kejingwan utray jisu banyala thma bat kisim jong ka perthai kibalayang ya lumlang hakoi ke jaka banyala thma bat hakata ka jingla thma lapenyap lut ki baro da kata ka white lam ka bami na ka sintur ke jong te te om tang bo wan tang marwei ri wan lang bat ki riunget te fi pule to khot ka ba khat sao jong ka to bang pule mentan bat kita ki pat ye pom ki bah Pdeng ki le buat ye halor ki kulai bali ki balakup de ki jain linan bani ke bali bat bakhut ban ka sintro jong la mi no ka wat lam banap
badda kata unda syo iki kenja benriu teun sensyari ki dau ding sensyar nar bat uyuk roj ia kejing teliat omso kejing slag kejong kejing bitaru blai badan bor baro badu dan halor ke jankup bat halor ke lebong jong u ke kerteng balat ho usim kisim bat utrai kitrai kekeren sipang trai jisu tengi ii hang ni ya kijing batai ki babnia sipang trai jisu do Ioannis nomor unong tho jong ke kitab jing pen pauru ude ujo Ioannis belong senran jong trai jisu uyo i kijing pen pau ki bakham kerpang kijing pen pau ke ba sipang trai jisu ke ba tangmo u bala tho ke babnia ba kijing pen pau pat ye ki ban sajah din ke ba tho ke kitab jing pen pau menu bayi thu yu ke ban sajah din de hiu try jisu to ti ni iru haki wepat ki bynta sipang kata ba nadangi puli ke bo try jisu kren dal de gospel kani keju gospel Ioannis nom bakhanyo khot kebesan tongi nyepet Ioannis khanyo khot kebesan kani kede ke jing duai ke jong try jisu Shwa ban sesak narthnayu bau duai kerpang naga bentar kisendran syau kepa ten kani ka berak wai kalenong kade ke jing duai ke jong badi tang Ioannis ubayo ban record ye kani ke jing duai jong trai jisu kiwei kisendran kim shim yo ban record ye kani te ketu ko dekat ke besan Ioannis kan new san ka ongkumno dementa ko kepa tu penan buram me yang lambat maladi dakata ke buram ke bangala dan bat me menshwa balalong ke pertai nang ni te kala sai kedari nagi ketien ki jong trai jisu hi bau ong bau la dan bat ublei ukpa nado menshwa bapenlong ya ke pertai Hagal nong meningkong de Ioannis batho mu ula dan badu blai shwa ban pelong pertai hang ni pat ngisam de ketien utrai jisu hi bo ong u kerpat yo kepa bon ai u ye ta keburam ke bola dan min shwa ban penlong ye ke pertai ke bola dan lang badu kepa ti kani kala nang pensya sisu bo trai jisu ula dan ha beningkong kemet lambat ubleu kepa lambat sim khoi hoi la dangi pet ya ke city sikinong Philippi ke nong ke baar ke khot ke banriu ru hang tong in siam ya kata kejing yethu sipang kejing wanlong briu ke jung ba u balong yerengkat bad ublei ulawan ban sim ya ke dur ke jung briu te ke city sikinong Philippi ke nong ke baar ke dekat ke banriu ngan puli na duk ke basan nomor bangin sotho bagani ke kran sipong trai jisu mo to yo ya kani ke jingmut na phi ke balalong ru hau Christ jisu uba habau la long ha ke dur blai sim la nyau ya ke ban bat ban long maringkat bad ublai tapi utau balong ke dur blai te ude utrai jisu ude ublai hoi ndreu penret ile dia khmat ukpa sim ya kata ka buram ban penlong ban penrengkat ya di po bad ukpa ndrei ya ke ke bau ukpa uang ko ngu pendam ile di apo jong blai ukpa mo wat lada udan kejuk ke kerdan ha ke jinglong blai nomor udan kejuk ke bor kum blai bad ngila puli ru ngin sa puli badai ma ubat hau ya ki baro tongin ye peteng pat segedukot ke balai ke betu ye kata ngan puli da lalong ki baro but klamma sim lalong ke ru kaba lalong
Kong yu kani ba dau trai Jisu lalong ki e baro. Kano ka bangi i ke jing penlong ke jong BLEI ke Pdeng ki halor ki benai ke sngi ki te ki planet baro kat badan. Nang ta ni ke selak no jungi ki ding ki set ki wa ki ki lom baro kini lada shim dadan utrai Jisu kinumi. Tu Ioannis utho syai bakat ke bapi i ke bala penlong kalau aban donro ke bangi klemi i ndai ke bala penlong ke balong selendat baro kata kedai ke bala long dau trai Jisu lingba jung mo to te ngilai pet ni ke khot men sem te yoru tengi pet biang to ni pet chua ke testament ke berim ke sam ke balai fulai ke khot ke ban riu sam ke balai fulai ke khot ban riu nomor hak sam ni sem bon bha ke jing thu lupa bat ki jing batai Phang trai Jisu ki jing thu lupa Phang ke jing wan long briu jung den rei hang ni la batai ya kata ke jing dan bynta jung ha ke jing penlong ke sam ke balai fulai ke khot ke ban riu ong kum no da ka tien utrai la thau ye ki Pdeng ba dio pat ba jong ki baro da ke jing persat ke sintur jung te hoi ni khasi ngi don kenika ke gender bang ong ka ktien mo tenrei ke bathau ni ke dei uktien mo long ibu gender rei ke English ki ong bet the word kamdan ke long bet tamba ka thau hi ke thau hi yo trai Jisu hoi kadan kani ong ka ktien BLEI tenrei trai Jisu pat ude ktien jong BLEI mo tenrei de mo uru uba persat mensim ya kani hakitu ginong tho begin tho komod de mo nong tho jong kani ru uktien jong BLEI mo uba tho ikani ka ktien jong BLEI lengba ginong tho mo yalam u hi peni mo ka iban tho tenang ta ngi pet hakani ka jo gospel ka nong ka baning kong ka khot ka basipho ngomon ka ni ka jo ka nong hi Ioannis ong ulalong ka perthei bat ka perthei ka lalong da hang tei long da lalong ki baro hang niu ong ka perthei ka lalong da mo to kata ka bo ong Ioannis nang tangi pet shu pan ke jing tho apostle Paul ke sitis ke Ephesus nong ke balai ke khot ke bakhandai ke sitis ke nong Ephesus ke nong ke balai ke khot ke bakhandai kong kumno ke ni ke khot bat ye ke ban pensngo tho e ki breu baro kai long kata ke jing penya jong kata ke jing mayan ya ke bala bore na bom jikut how BLEI ubala thau ye ki baro to tik hoi ni haban puli khndiat ye ki khot ba shwaru ha khot ba phra ko ong hanga ken uba khamrit ban ye ubret tam na ki riu khoi baro la ai ye kani ke jing ai ye ke ban yelap ha ki gentle ye ke jing kendrai spa bomla tip shu ke jong Christ te banang ta sa tho patatar ya ke jing dan bynta jung ha ke bathau ye ki baro ke khot bakhandai mo nang tang in the pet show pan sa ka bangilai Pdeng kini tambah ka kam simlong ke recording ka sithi sikinong kolosai kalenong ke baning kong ke khot ke bakhan riu sithi sikinong kolosai kalenong ke baning kong ke khot ke bakhan riu hoi kan khamirap ladangin puli na do ke khot ke bakhat san bagi kentien ki ongom no ubalong ke dur BLEI ubamla yu ubala khaning kong na ki jing thau baro naba ha ula thau ki baro ha ki Pdeng bat ha ka khando ki ki bala banyu bat ki ki bomla banyu laki khat lani ki hima lani ki nongsin shar lani ki bor
yaki ek barok kan la thau da'u bat ya'u. Te kata kedai ke jing sisa bu apsal Paul pat unang batai benia. La thau yaki ek da'u bat ya'u. Ukran Phang juno buong da'u. Ukran Phang try jisu. Hakat khot bakat san wong ubalong ke dur BLEI bamla bani i. Takabumot de utry jisu. Nama Ioannis ru tho bodan hau ke dur ke jongu BLEI. Kabangila pet mana. Tapi thau try jisu yaki baro. Naga bynta jong no bodan bynta bentau naga bynta jong u. Nama ru BLEI kapa ula sngewbha ban ai di ek baro ke jing penlong hau try jisu. Te try jisu dan benta hak jing thau ek baro. Komboong tu khot ke baar hai ke BLEI hak nong baningkong. Te Ioannis udah keren jisu pada kerkomong klemau msim lalong ke ru ke balalong. Tangi nyepet syuk pat sa ke sitiski Hebrew ke nong ke baningkong ke khot ke baar. Hang turu keren biang ye ke ju. Ke sitiski Hebrew ke nong ke baningkong ke khot ke baar. Tamangi kan bha bangin pulih hin adu ke khot ke baningkong. Namar kai rap ingi ban kham su thu isu. BLEI haba ulala keren men hendai hakikat men daki bon bynta bat haki bon rekom haki nangi thu lupa haki ni kisngi bakhado ula keren hangi hau khun tenang taro ngi iam bude uktien jong BLEI keren leng bau try jisu dapat khot ke baar pan sipang gejing penlong bo ulong mo. Ya ubala thung banlong unong yo Pdeng yaki ek baro da uru la thau yaki perthai. Bong yaki perthai kamot ya ke universe kat badan. Ndai tangkani ke perthai bangi don mengi. Baro kat badan ki met Pdeng. Hangir long da u la thau yaki ek baro. Tapi ila na ngangap Pdeng ye kata. Bo try jisu la thau mo yaki ek baro. Kamut ba BLEI kupa dan bynta BLEI kupa ubashania hau try jisu bun thau iki baro. Nilai keren nak ni ketayo beladap mo long uno brio bamut ban thau yeng usania hau kontraktor ban pensnai ke yeng. Tegalong kum taru bo BLEI kupa jungi ubah beneng ulah shania hau khun jong belong try jisu lani uktien jong BLEI bau un penlong yaki baro. Tenrei ke authority bantau ni soto badai hinau BLEI kupa namar bala keren kelumpat sifang BLEI long bau BLEI ula thau ya ke beneng bat ke khandau. Tenrei ula shania ya kata hanu au try jisu. Bat habau try jisu ula dap thau yaki baro. BLEI kuat benda ayu kata ke jing thau ya kita ke jing penlong baro ban IT au try jisu. Ban ai Pdeng hu bo long mo unong penyat pat ya kata ke belah thau. Ketu ke bau ong ha ketu ke sitiski Hebrew hi ya ubala thung ban long unong yo Pdeng ya ki baro. Kat ke badan ke jing penlong BLEI ula IT hau try jisu ba unong utrai jong ki baro. Utrai jong kita ki banget yangi ki brio te ulong trai jong ki banget hau haga jing siau BLEI lebo yu bun long trai jong ki brio baro tenrei BLEI umpen bor ki bom trek ban Pdeng yu te kemiok benta kata ke jing penim jong tenrei kat ki balanget hau kita ki itu yu bude trai jong ki haga jing long mensim. Dan rem day tanggata ke jing penlong ke jong BLEI baro BLEI ula IT hau try jisu bon long ma utrai.
Tiu try Jesu dal dia kata upla dada ngipet pat gospel Ioannis biang kalnong ka ba khan riu. Apor we kren bat kisendran kedkhot ka ba khatsan. Gospel Ioannis kalnong ba khan riu kedkhot ka ba khatsan. Hakajing sia hni udang kren sipang mensem ba khuin dan riu mention ru ya kata ba ubleul IT hu iki baro. Tikini kita khot yes no bhala da fila ban note down kan yarap bha di nabut. Mo. Ke baro kat bau kpau dan kilong ki jonga. Namar kata ngala ong baun shim na ka jonga bot un pen pau hafi. Un shim mano un shim mensem te mensem ba khoi un pen pau hangi ye ki badai jong try Jesu. Dan niu da ong syai pat bagi baro kilong ki bau kpau dan kilong ki jong balai kemengila pulih nak stage ke bro ublai ul IT hu ki baro bulong noyo pateng mo tapi kani kadai ke jing kata ke ikhtiar ke kerdan ke buram ke bau try jing Jesus Christ sudan na lor bulong tau bu pen pau yu ublai hangi rela ai huru bulong try jong ki baro bulong nong yo kanti jong ki baro ki badai ki jong ublai tilada mangamfi ni pediangi kani te habangi ong try Jesu kamot kada donjing mot ri teng ong try Jesu ngang kempat pediangi kita ke jing sisa kampat long ruem empat yo sisai ka jing dai batu piu Thomas tan hadu undalai ya kiti bala mong jong try Jesu ka krung ka bala mong jong usong ublai jonga batu try jonga swa kata usutep yu kum kenra temang firu apa sedang ngimpat don ke ngimpat itu yu try Jesu hadu tau puat benginong try Jesu kamot banga pediang bo ulong mau try jong ki baro ndai tang bo lapen imyanga ndai tang bo ai boringa ndai tang ba ndai bo demo try jong ka beneng bat ka khando maru kpau la IT hu ki baro tila dangila ban poi hadu ta uput jong ke jingede jongi bot try Jesu ke jingem jing Kristan jongi ru kan long sisa ka badan jing mot ka basaiso inyo ke jing sup ke jong blai ya ka bor ke jong piu apostle Paul wong dan bala banong bo Jesu de try lamda dei da ke jingela mo men sim bo khoi kamot ba lamda men sim bo khoi ula dan po jongki Dihoi mereka eka ba kabalong kerpang yeno bo mensim bukhut un syong po jongno kidon ki ong pihak banda priang mensim bukhut ringi isai bekat ki balanget hu try Jesu lakha yaki na mensim buklai kamu mensim bukhut upen thamai ngi upen kalat ngi ya ka dono jongi ka mensim jongi bat u syong po jongi Tengim nun kam ong bana priang biang yu mensim khuit sesin kidon kibara yu kumtan re hoi ya kabasdang te kadon kata kejing dawa telangi pet ya ke siti sikinong koren ke beningkong ke lenong ke bakhat ar ke dekhot ke BLEI Naba manu hei naba kumta nga pentip api baumdan manu ru uba keren dau mensim ublai uba ong bau Jesu ulong ubalatim bad omdan manu ru uba laban ong bau Jesu ulong try ndrei tang hau mensim bakhui tiki briu ki bala mat sisai ya kini ke jinglong try ke jong Jesu ke jingem jongki kamut ba mensim bakhuit ula dan po jongki
Dia kata ke sedang ngiyok na kata day dekat jingit jungi hau try Jisu. Bangi langit au taken bangi laban ong dah kada nut baro bau Jisu long try nani udah try. Te kitu ki dekat ki pensyai ngi sibun ki tengi pet tongi nyepet susu ke kitab jing penpau ke lenong ke besau ke dekat bekat we. Kitab jing penpau ke lenong ke besau ke dekat ke bekat we. Kani kedai bekeren Phang try suhi melong ubadai atrai badu BLEI jongi ban Pdeng ya kata ke burom bad ya kata ke jing penan burom bad ya kata ke bor naba mela thau mami ki ek baro ban namar kata ke manjong me kialong bad la thau ya ki te kani kedai ke jing phla jong ki reunget habneng dah beki ki la kita ki badan happening ke keren Phang kita ki arsau ngut kita men besan ki bai don berbor bit saudong ke khat ke jong BLEI de kita ki ro yo try bau long ubadai banyo ya ke bor ke buram ke jingero baro namar ula thau mo u ya ki baro na ke menta ke man ke jong ui te kini ki kentien ki pen scam hanga hapi tang bom la ban Pdeng ikini klam ke jinget namar kilong na halor ke jing sempang kilong palat ye ke jing sempang tang ki badon ke jinget kila ban Pdeng takadau ke jinget hau Jisu kamlong kabala banyo dak tang dak bor ke jing sempang banyo ye ke jing pen im mla tang ban su sempang ndrei la banyo tadangi dangin hoi ke jimut jim perkhat jungi ru ke trailang rei kongsan kedai ke mensim jungi bangi dangit ya kata ke bala ong ke ketien BLEI mo tenang tupat kesebut ketu ke khot ke besau ngin sepit pat ya gani tayo ke banwan tengenang puli susu ya ke khot besau besan ngin sep puli benia tayo banwan hau ladon ke jing im bat kata ke jing im kala long ke jing syai jong ki briu bat kata ke jing syai kala syai ke badum ndrei kata ke badum kam Pdeng yaka tenang ni pat ni is ke jing dei jong trai Jisu pat bat ki briu hang te ye tho Phang ke jing dei jong u bat ke jing penlong bada u la long ki baro mentapat ke jingye dei jong bat ki briu tatungin sepet ya kani ke bentapat ka tayo ke banwan tu BLEI Kyrkhu ya ke jing puli jongi ya ke ketien ke bakhu jong entah ke buram ke jong amen tungin ya doai ku kpa jongi bhabeneng ni aingo eme na ke menta ke ketien jong me ke bamela ai kalat ingi kumni bangin ya puli try kebalong sisa kebamayan kebajiliu ndrei kebame ma ai khnang ngi bangin sngutho ru om bangin long kita ki bom sngutho ik ktien jomi ndrei mela ai khnang ngi ik ktien jomi la kemayan kejiliu kanu ru me kwa bangi ngin sempang ya ka khnang ba ngin da yo bandangeng hau try Jisu khon jomi da ka jinget ke basisa dagat jinget ke banadu ke donut baro bat bangi ngila ban khot yu atrai kom ki weipat ki parabangen ki ba itu yu try Jisu ki bala Pdeng yu da ke jinget nyai ngo eme bo try Jisu ulong tau bala thau ya ke beneng bat ke khendo nyai ngo eme atrai namar kini ki jingpen pau ki ba phla bat toirap ingi banyai kenmau ki kendiang ke jingim jongi bat bangin la ban borom yemi atrai kumu BLEI jongi bat utrai jongi atrai tu Kyrkhu ya baro na Pdeng jongi ki bala ya dan bynta ban sngap ikani ke Bible study la kalong mengi ki badan hang ni yemani ne ki ba
Yes, ngap ding ba ke YouTube channel jong ko balang. I try begin nang san ban nang itho shishu try jisu. Ban nang san na ke jing e jong u bat ke jing ai e ke jong u. Khnang bangin yo ban say so a try nagabanta jong me. Try to Kyrkhu ingi wepi we na banga pani kini baro haka kerteng ke badan bortam ke jong try but nong penim be e jongi ujisu Christ. Amen. Tentu ini yang lang ni kepor ini penwai. An kepat ikong simti ban pelat ini dari jengkru buat penwai. Try ngah kelai keteng ni. Tak sngewbha ban tuai penwai. Amen.